Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat bakanet foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Kehenyo Trap National Youth Front East Khasi Hills District hapo kajing elam jong Presiden uba Bless Sondkar hagasni thoding jong kapratrik ubnaya yong arajar arfuar kalapin ko burom ya kasamla badalin karbangar kabaju job ya ke Asia Arm Wrestling but shen kalayo raru ya ka namjab haga North East Level Shillong Arm Fight arajar arfuar hagni ke jo kasngi kaseng kalapin ko burom ru ya usamla Donbor Rumnong ubala job ya kajing ko Men's Physique Mr. India arajar khat khandai but uban salet yakun ka benta ka Limpung Mr. Universe Men's Physique ka ban salong ha Pune Maharashtra ka ban salong ha ka khat saw hado ka khat reu tarik ubna yayong arajar arfuar mangai don bor nong ari long peleka bo ka sports ng bodybuilding te matangatan ko Men's Physique Fitness Division te nga sungu kan ai chikupe ka bakra ya seng echeno ya mo baka apati ang subha ko bromingi kumjoy Pak Jun de kamtam nga bang let ni ka komisen kamanlong menta ha Pune Maharashtra kamanlong ha ka khatsan kan riu khnyo de kadi ka Mr. Universe ha ka bang lasha select ban let ni ka competition kabala penyat da ka IFBB kita ka International Federation of Bodybuilding de kabala host da ka IBBFF jong India ka Indian Bodybuilding and Fitness Federation nilai kai kini ka Muslim te ngadan ha ka club nyotram kai ngo ya aga ai ku play ba jun begini ba nglet kanong ka khatsan kan riu khnyo te ngin mi ni khat sautrik khatsan kan riu khnyo belum tahu April kan let naka July na step mi kala ngambi tanga maroi te nglet ya ka division joka Men's Physique Fitness model te ta kaya long kiri ba participant long hadu so far mata kila berlapan kan kita khatsan sepak mo ki participant but si sepak kiri te namtak ni ka title punya kini katay mo te karon kulok ni long khatsan trik ni poiste ka don ka long kata bi shot ka sports kita mi ka strong distribution namtak ni ki ka final registration kan te kan riu pat ngitan ka pre-judging nomor long kiri kila ibun kilo ki participant kila ibun te long ni sidon gini pa ka pre-judging ka te ka ba hatu pre-judging kin jet tang ki top 50 kita bandrong po final kan lah po Sunday kata ka kanyo te ka preparation jo ni ka kumsen ma prepare la klai mo amar lo ka sports ka bangdan long kamdei ka long pa sibu na simtio ka den ka kumsen mantang prepare ka kamdei kamta long ni ngala prepare pa ka prepare jo ka ya na du panas tembak lalu pas tembang apa kaya long menghabnya kedai berkumpam jungi khap long strict mo imla bercubam kemudian kamtai tu pan ngkiu stage te kapopet te ngala prakhet lu panas tembak te hadu mentah te tak kapampor kumpam riu nyu panai prakhet ya ka sports kapang kandat kan belum kai bang sile nga song bai man bang lek tam ta fi yang wan ngara bega jimbak jong ara kapam ara te kumpang lek state te mantata te kami kan mi khat sao dengan mi kat sao dengan poiste te kapam ke balik along siu te along kerja bam ngala kerja belum terakhir ke ide long woods nata u kado ngap pelik ngap pentrai tentang bang song ngapam bahkan nek ki judge ki pet ya ka mengikut symmetrical ka kentup long ya ka jinghe ka kasa jing pat ka kasa jing trai jing ka kasa te ka vascularity long jing long mi ki tip te ko overall package hi bar khani ka sports bangdan tolong ka high ki pet nakaliang kajungarung asuban aimen semi ki kan ko por komunta bada ka ju ko poru suban ki jingkit bok ruyang khamtam ka jing penkre ka jungki kamdei ka basuk ka jing penkre ka jungki kalong ka ba bah hadu kata but ngi kumki para bole le se mo kadon kamtang ka jing ya aimen sim ka supports na kamta kini ki klor ki ba pau hapo ka jelam kale ka jungi kamta me ngi ba hapo me kale ba hapo not easy bro ko ngi ba ngastang pau ki khna samla ki jungi lada kamtam lele lada ngiyo saya ka support ngiyo saya ka jingrap lele mut na kale ka jungi khna ka jungi ki ba eat sports mo ki bodon ya ka sap kandang yarap susu ya ki le sing la ban ong mo te ka jingdon ka jung kini ki
samla jungi ha kali kapor komenta kham tam bi don iwe ne gilong kumi mo ibada lingkhoi o kharbangar ya ka ba ngim ju khami osmo le se ki por ki bamaswa ba ki kenthai ki jungi ki mara ya ka nam ku burom kham duna den rai kap kum ka juk ba thamai ka bamenta kum ka le sing la ka modern age de ka bam la ka bala sudah mo den rai ka don kampat ya ka support na kamta jong kini na kamta na kaliang ka jungi bat na kaliang ka jungi hi ngi panpa ne ka por ka munta ba ngini don kat ba kidang represent na kamta ka tribe ka jungi na kamta ka ri ka jat beri ka jungi na kaliang ka jungi nginum ye iki bat ngini ya support bat ngini ya kersan mat bat mensiam na kamta kini ki samla ki badon ka jingtumu na kamta kini ka kam sports ka jungki mo ka jing yo nong dei tang ye ine ne ka dei ka jing yo nong ye ka jat ben riu bat ka wan ra ru ka burom ye ka jat ben riu tin na kaliang jungi ru ka seng ni kitbok ka yang ni iba mo ha kalenti ka sengkin be ya yang ba ngi scam ba blain don kat ki nda ker yi bat ngi scam ba kani kan logum kata ka jing I mean simpat iki samla jungi ngi mo samla jungi ru kim de shu ki ba kom ka bun ki benta ka ba ni tang ka wei ka long bang ju ina ka por pa ka long ba na ka liang ka sarkar ka le kle maina bat ka mo don kam ni ka ngi kum kisang ni don hang ni bat ni ya don kat bat fi na ka por wala da fi mi nang ni pinlet ban represent ya ka jalla jungi ngi scam ba don kan do ka jing ka fi kan do shi stai ngi don hasanda ju fi ngi I mean CM fi ket bok tu yang kum kasang HNF fi ba ngi scam ba fi mana yu to so ba dia kata jing job ka badun buram ka banlong ya ka jalla ya ka ri ba ka jaj ben rio Yeah,